Sasisen nga ai ku Balei fi daga kertenga bat hiang tam ga jong utrai jisu bat nga priang so bhai fi shaga ba IKor biang e tien ga jong Balei ha ga ne ga por nga ai ku Balei fi sasisen bar o ki paralok ki ba chupe ya ga ne ga channel ga jangi ai ku Balei fi bar o ki ba chu ai ga jingkan tho ge jingkran jangi nang ta ba de ki subscribers baro Balei un kur hui fi Balei un kur hui fi Geniale no asya gaktian ka jong Balei ka ai ka bangadon ban kran ha gani ka por nga ai kerteng ya gani ka jingkran jonga menta ka dei Balei Ngin Tieng Balei Ngin Tieng kata ka dei ka ba ngadon ban kran ti kum ka jinglam prang hagini ki sngi baro kini kita yo menta ha ka bangilaya Haba dia shong yen, haba don kani ka jing khang dam, ka jing ya jong ni ka jing pang. Bat ka ba nga don ban ong ka de ka ne pa. Gibreo, ka jing perkhat jong ki, ka lalet beit tang sya ka ne nga laban ong. Bat ka jing yakran ka lalong beit tang sya fang ka ne. Hendrai ke ai ka bang adon bat ang ifini ka pori de gane. Bat haga ju ka poro film laban lan. Baka jing shep tieng. Ka jing shep tieng kala akham kraw punya gane ka jing pang ni. Ka jing shep tieng kala akham kraw punya gane ka jing pang. Marta ka daw nga ka ban ifini ka por. Ka bang adon ban kran ifini ka pori gane Balei Ngin Tieng. Ba finam ailat e ka mensim ka jing shep tieng kan yo ajaka. Haga jing im chong fi ba film aila de jing tieng film nan kam ban tieng ini ga virus corona film nan kam ban tieng ini ga khnyang jing pang corona film nan kam ban tieng ya ka mensi ga jing shep tieng ga ba wan ran kat ba ga ne ka nyang jing pang film nan kam ban tieng namar ta ga daw na ai kerte ni ga jing kran janga man ta ga sngi Balei Ngin Tieng kum ga jing lam prang shu shu na ka ban ai fi kum ne kani ga jing kran janga ka dei kani ga jing kran janga ka dei ka ba don kam e ka dei ngakran ya kani haba maong Balei Ngin Tieng ngabot manang kum gajing im Kristan Balei Ngin Tieng ladang yidigi Kristan yidigi khon jom Balei Balei Ngin Tieng yidan ka nongrem fi yidan ka nongrem namar kata kadaw ka banga kwa ba fintikna bhama fi baro ki ba pe ene gajing kran jana ka dei ba fi tikna sisha ba fi la kala ka bamot fi la pediang Jesus Christ gajing im jong fi la khapat ye fi Hagiwi giktian kan ang bet ba fide u Kristan dan nega Kristan ka basisha fila da shame ga jing penem jong Balei ga jing jong fi fidan ga jing edayo bat Balei ga jing im jong fi hagiwi giktian ban ang ga tian ga badai fa fide u Kristan dan fide ka Kristan ka basisha pada fide u Kristan ka basisha fide ga Kristan ka basisha ka nega de jing kran ka badon jingmot bat ka badan jingmen toy Balei Ngin Tieng ti to ang inele shagani fi Balei Ngin Tieng ngan ai fi artli ki mat ki ba kongsam lani ki main point artli ki mat ki ba kongsam bat ka banta ka banin kong hi ga de ga ne ka ba ong Balei Ngin Tieng ngan ai fi southli ki ai ke khambon nan kran ga ta nei bentai ba ngan kran tang khndia ta mai dei ba don kam to Balei Ngin Tieng ka banin kong Balei Ngin dei ban tieng Balei Ngin dan kam ban tieng kum gibri ba shakri Balei kum ge Kristan ki ba shisha namar ngi dei ki brio jong ka jutang jong ka snam ga jong Jesus Christ nang si sen namar ngi dei ki brio jong ka jutang jong ka snam ga jong Jesus Christ fi utrai jungi hagalong ga ba arfun rio jong ka gospel of Mathias ga khat ba arfu fra shwa ba on sa sha no ya ka dimfna haga to ga si ba on sa de no artat ye u Uang di Ngin uang na baka ne kalong gasnam jonga ya kaba gasnam jonga kabalong ka jutang bathamai ya kaba on sapan mi no da kabanta jagi babon ya kaban map igi pom utralong ka jutang ka bathamai kelmau ngi de ki brio jong ka jutang ka bathamai ki brio jong ka jutang jong ka snam ka jong Jesus Christ Wapasal Paul ka shiti ka baning kong jong usi ge koren ka lang ba khatway ka thon arfulai do arfun re upun kan mai ga ne baru ang itikin ten kanno sien ba fi ba minu kpu fi di e ga ne ka mo fi di e ka wan la ne fi shimta na ka me ke jong utrai kanno
sen fi pen pau ga jingap jong trai fi pen pau ga jingap jong hakwi ki tien dei tang ya kan ne ba ka Bible ka hika ba ngin kan mau ye ya ga jingyap ya ga jingsha ka jong trai na mar jong ni nama ba ka dei ke ba ka dei ka jutang jong ka snam ka jutang ga bat mai na mar jong ni tinga ngakwa ba ne fini ga por ngan pen kan ma fi khem dia Kid khat Bible ngadan shibon ban ong ifin re ngadom plate ega Bible ega wei pagoi ga banga ong ngan she thu ifi la kan bhala se fi la da fidan u khulam mar ka copy of fi snap ni ga jinkran jonga hagalana ga ba ar phau jonga gospel jong Ioanis ka dekhat ba khat nyo snap ha hagalana ga ba ar phau jonga gospel jong Ioanis ka dekhat ba khat nyo fikin mau ne em ga Mary Magdala hagado ga jaka ka ba utral da mi pa ga jingta Bakalit kamot ban kudop yo Jesus Christ mar kala akamen palat bakayo iba utrayo la amipan. Henry utrayo ang Mary wat kata yanga. Naban ngampat yo banit pau ni ngampat yo banit pau khamdu khpa janga ba bane. Henry hegani ga jo kalanong hagat khat ka ba arfo nyo. Utray jini yo ang Thomas ai ka kti jame to kta ai kti janga to bo ka kti jame haga krung ga bala mong ga janga. Fi hanging you so to ba utrajing in daulami pat hadian ka be kran ka Mary ule ban pawa ka jong bleu pa ban pani ba ulong ka jinknya ka biang ka jinknya ka ba piang hona ka jong blei na bar kata ka daw nga kwa pa ni fini ka por para lak snap nga nang fi kini ga bang amot ban ong kumni ba utrajing u ai ka jinknya ka ba piang hona ka jong blei Uyap aga jaka bala khat kal katha maloi khle aga tien khasi usiyo ga dor ga ram na mar jong fi ba changa ulong ka jinknya na mar jong fi ba changa ban uwan ban ayo ga jutang ka bat mai ga jutang jong ga sna ka shiti ji Hebrew ka kran bhai ka ne bat ka ga jutang ka ba kham bha bane ka tai ga jutang jong ga snam jong kimrat ka ba ha ka hukum jong Moses kan mau ngidan ka jutang ka ba ki noi thu lupa mendai ki kwa e ban yu ino e ta ka jutang ka ba thamai ya ka ba ngabat fi mentang ngidan nama ta daw ngim dan kam ban tieng balai fit namar ngide ki breu jong ka jutang jong ka snam to kan mau u balai ula de bu ya ka dak ha ka testament ka barem ka ba ngala ban ong ka serngio bangi mentang ngidan ha ka ba shisha Uplay ula de bu hamtai ka testament ka barem ka sengeu ka shadow. Hang ni testament matma ngiyo e ka ba shisha e ka substance e ka reality. Ba utrai chingi ba uplay nga ba nam ule kumju ya ki Israel ba kimi na ri Egypt. Kan mau ka jingmi ki Israel na ri Egypt ka long ka sengeu jang ka jingya jang ka balang hagare ga ya jingi menta. To. Hagalana ka ba khaar jang ka gospel jang map yang ga kitab Eksodos nga ba ponong kalana ga ba khana ga dukhan ga ba arfwar ka dei ga ba tho kum do bo Moses ang ki Israel ta e ga snama ka shauka jang ka jingkham namar ha ga ni ka met an panyap ki khon ning kaun jang Egypt baro but ki Israel ki ta e ga snama ga shauka jang ka jingkham jang ki ha ga khli jingkham ba ga shaki arliang shauka jang ki but ki light em ki light em Haga tu kami. Lapalat em klam yap wairu ukhun ning kong lani klam yap manu na pdeng jeki Israel. Haga tu kami ki lat em. Ken mau da fi puli ka tien chong play kong ngala ong fi menne nganom play da Bible man ki dikhat barang ong. La fi puli ka shiti ka ban ning kong chong Paul shige koren kalan ga basan ga dikhat ba nyo. Badha I wei koren kalan basan ga dikhat ba nyo. Ka Bible kong u Chris ukhun lang brat jaga jeng lat jani. Kan mau ngi menta ki ju ki dan da khon lang ber khon blang umrat rengi ngi dan da u Jesus Christ khon lang bro jang uplay ude khon lang bro jang ka jing light jang na barta ka daw na season kumbau try u ai ga jing da jing care ya ki Israel haba ki dan hapo jang ka tu ka snam ka shauka jang ka jing kham haba ki khlam mi shabar u ai ga jing da jing care kat no tam manga ban fi para lo khi ni ki singi jang i menta gi don ha ga jing da jing care ka jang uplay na bar ngi de ki breo jang ka jutang ka snam ngang na fi ni ki gantia ai ni ki gantia ket ai min sin fi shwai ka ta ngala om utrai jing u klem sha ega Mary bakan kutup lani kan kata ya na baro ngampal pa ho pa janga ondaula de banon pa ho pa ban pen i ka jing kanya ga ba pdiang hun u sha u Thomas mon kata tre ke ega bang ka ban fi de pore ke ne
kan mau paralok ka beneng ka ai ka jing menjor ya ka jing kenya chong Jesus Christ re ka dujok ro kadap daga jing shep tiang na bar ka khlam la ban bat ya u ha ka jing tau lai si ka khlam la ban bat ya ka jing tau u la mi pat ban ai hanga bat fi ya ka jing job hallelujah na bar ta ka daman on season ngi de ki bre chong ka jutang ka snam chong u Jesus Christ ka jutang ka ba ka beneng ka pediang bat ka itu Hendrai ka dujok ka shep tiang bat ka khenyo u plain kur khui fi phimdan ka mentir fi de ki brio jong ka jutang ka snam ka jong Jesus Christ ka ba ar belingim de bentiang ka ba ar la tap yangi da ka jindaran kat jong u play hakiwi kikten la tap yangi da u men se bo khoi jong play ngi dan ha ga governing ngi dan ha ga jing tap jong u men se bo khoi jong play para lok ngak ka pani fini ka por la da fi puli ka lanang ba shipau jong Loukas da fi puli ka khat ka ba laipo san hang to u Jesus Christ haba Ukraine ya tu nong Samaria ba bha unong Samaria ba bha uang ya tu trying basa ong Samaria u sei arten ka uang tat Samaria Ako man fini po nong Samaria ba bha ka kran ya try juni hiu Jesus Christ te mangi hi ke babong ke baman sa utrayeng basa nga kwa man fini ka por utrayeng basa ka kran ya mensi mo kho jong oblay mensi mo kho jong lay ude unong sumar ude unong danong kerengi uba pe uba sumarengi tare mensi mo kho jong lay hakalo nga ba kan rio Hakalang bakan rio jan barak ko ikan nong ngamo na nut basang galong utrai jing Ukraine mun sim ko ya gadukan ka bakal laiwang undawan ma mun sim ga jing shisha ya lami fish ga jing shisha baharo kan ma mun sim ko jam lai de badaw basumar badaw keringi paru de unong ya lam ude protector ude guide jing ga jing jing ude unong ya daw unong sumar ude unong ya lam guide jing Singa ko apa fina por singap mana fina gi ni kintian menno ki senran ki shlur ki scam jingmot ki long rangba menno aga porbo trau dang dar kan ya aga porbo trau dang dar kan le ki long khlung khna ki senran ki lap mi tamane kran manu banlong he apdeng jongi nang ta pada kidan sibon ki ki bakile Ông ngọc có bạn phim Singapore, kỳ chính cái trong Jesus Christ im baki khlam rong haki, bao trai sẽ ông bro sẽ cái chính cái trong phi, hakasi badi u barok kia lan u, mendai tong Petrus barok kia lan u, Bible kam kia phat yap, ngọc có bạn phim Singapore, menno kisnan kilong rangba, kiskam jimbot, kidane cái jing shlor ka basisha, hatum de ka por mun sim kho trong leuan. Maria ya Jesus Christ wan daw lami pat kila yakeman makan ande kia shongri anda utrau ki shabdan ki shong jin roi kamra ka bahane nge Jerusalem ai ngoi ublai kile kata ka ba utrau la ong ki beken le hande ndala wanu min sim ko jo ublai kimi sha surok jong Jerusalem kimi shabar kaktian jong ublai nganda pule kata na kata ka de ka pen keman pala pa fin so thu ye kata ka nongrem Kalau nang gaba arjo ke kitab ki kam ki apostol gad khot gaba khasaw la sitting in puli tang ye kane ngin lap e kata Henry da Petrus la yang lambat ki khat wei ngot ula penjam ye laga tien ba ule thu ye ki kofi ki ramba Judea bat fi baro ki besong ha Jerusalem Ketien jo blai ko Petrus la yang rengkap ki khat wei ngot on kofi ki ramba Judea kofi ki besong ha Jerusalem Syai kita kisau pausan pausni barok ija. Syai kita kisi pausni lay kita kiba kisangre. Hoi kisau pausni te ngamo pernah kisau pausni lay dia kisangre. Kisi pausni berkidua itu kidan kamrahan yang Jerusalem. Dia dalam wan bersih berkujung lay kawan ka jing long rangba, kawan ka jing scam jingmot, kawan ka jing shlur kawan au play. Namar bawa bersih berkujung play wan. Marta ka daw ka kapan fina por hato ka tar kam dei ba utrai u blei ule ka ju ki Israel nan ma sisir hato ka tar kam dei ga ba u blei ule ka ju ki Israel pikin mau ni am
lada fi pule ga Bible ngan au sen ublei ule ka ju ki Israel hakalan ga ba khat lai ane ki Israel kila mi na Egypt ngamuk rang kila mi no kila sang bania ilenti da fi pule ga khat ga ba khat nyau khat fra no ba khat lai ba bang ga fi nganum plate ga Bible kalan ga ba khat lai khat nyau khat fra ka ktien job lai kong ublei ukhlam yalam ki da ka to ka lenti jong ki Philistia Katok kumta Eksodos khat lai khat nyau khat fra khat reu yalam da lenti shapam ri khlau nang ta kat khat ka tu ka juk nang khat bar huai ka ban kom ti anda ki Israel ki lapoi ki artli ki lat ki khlam ya da ka lenti ka pai ba ka lenti jong inang Philistia re ki ya da ka lenti ka balam pan ban shaduria basau haga ta ka por ki yeno tin jali kom ki yo rishot o par rishot ding klampau rishot ding Dei tang hado ga por hagapor ba ki Israel ki jiet e galanti ba oble u khat ki ban ya ndei galanti jang Philistia kene de ji kai ga ba kodor hado kata kan mau para la nganai fi atli ki e ke badan kam umen se mo kho jang oble un ai ga governing un ai ga jingda jing ke ba de ga guidance ba de ga jing alam jang dei bang idon e ga snam jang utrai ka ba bangi jet ban em gajim ga khoi ka ba kentang namar ki jiu ha tu ka miet ba ki pniap u khonang bra ha ka khat sau tre u bana ma ding kong kat kum ka calendar jang ki bam ri u pu ba khlam thia ka ba ka ji kai nang ta shiban ta na ga ji kai no pu ba khlam thia ka dei ka ji ga ba khoi ba ka ba kentang da fila priang u try fi da ne ka snam jaw Jesus Christ da fi em gajim ga ba khoi ga ba kentang ka ji kristan ka ba shisha da fi ya ka lanti ga jang u try fi ya lanti jang ba thai kumbale ki jiu ki ya ka lanti gi nang Philistia ki ya ka lanti jang ba u ble ya lam ki yo we ya ka jindarin kat jang mun sim kho jang le ha ga to ko por rishot o ba rishot ding fi pule ga Bible ter nam to ka bal ko ya min nal nakhmat jang ki men miet ko rishot ding ka ai jing shai men sni ko rishot o pule ma fi la no ba khat sao kala no ba khat sao jang ki Exodus ka de ga lon ka ba yethu ingi ba u pharo ula de ban lap ki sipai jang pharo ki la de ban lap ki Israel lam to reha ba tu rishot o kan re no Shadian juga jing alanti jing Israel ule ya dana dian lapun kolomari ki sipai jing ki Egypt atau kapor nganut banong ki ya shongkulai hagaju kamadan baro shimiat ki khlam lam tak ada ki Israel ki lapoi shiliang jing duria basau la ple ya ki khmat jaki namar ula kenriano shiliang jing duria ki ibe ki Israel ki lapoi shiliang jing duria namar kata mana sisen kaju kajai ki senrat Kisenran may saan fayo try kadap naga jing ting jing smith kimnot ban mi shabar nagan shaban lagi jom ki kimnot ban ya surok Jerusalem ridaw mense mo khoi jom playo lawan kimi ban ya lap ka gospel daga jing shinar kan ma ngat ang saisin ki kentien ki badan kam na fidon ga snam jom Jesus Christ fiya ka jing kristan ga basisha fi je ban ya eglanti bo traw khot fi ka jing kristan chisha Finya ibe ya ka jing da jing kia jong mun semo kho jong lei pat ka jing alam ka jong kata ka de ga dak bo blei la bu na do ka testament ka barim bangi menta ngi don sna yaw mun semo kho jong lei de hang no hapo jong hi ka ba ko pat de ma u ba ai ga governing ka jing da jing kia namar ngi da de ka snam jong utrai ka jing jing namar ngi de ki bridge ma jutang ka snam ngan ong si sen mar ngi ya ka lenti ka jong utrai bo khot ngi em ka jing em ka ba kat kum ka tien jong blei kita di nomrem ki badan kam phim dan kam mantia fidon yo mun sem bo chong play snap manai fina war mun sem jong play nadu ka Pentecost nadu ka si Pentecost hadu ka jing rom no unda un yalam unda un ker ya ka balam un yalam ya ka balam jong Jesus Christ habang kabalang Jesus Christ kebot ya fi ya nga ya ki kristan paro haperthai ki kristan ki beshisha ki bada ma shisha yu Jesus Christ ga jing em junkie ki ba em shisha ga jing kat kum ka ktien ga jong play umen sim ko jong play nadu Pentecost le hado ga jing rong no hado ga jing wan jong tra un le ene kam phim don kam ban tien ngi dai ki re jong ga jutang jong snam ngi don ha ga governing ha ga jing tap jong ga jing da jing kia ka jing lam jong mun sim ko jong play Haga por ba kapur thai kadap tang naga jing snow tien phim dan kaman tien ngam dan kaman tien ngiron kini kinom rem kaya ga balai fine kon ki ju
Haga testament ka berin ka e ka balai bo ble ule. Ka baning kong snam. Ta ka shaukat ka jingkang. Ka ba arwe Richard o Richard ding ka jurun ka chong ble. Ka balai ka e ble ule. Ka balai ka mana. Kamana e ki juga de jingbam. Kimdan kam banrap iti ki sau hosnam. Ki shulik tambe e kamana. Malagasngi. Kan mau para lok ngau kapan ifinepor. Kamana yang i menta ka krane ka e. Kamana yang i menta ka krane ka ktien ka jong ublay. Utrai jengi nganda puli ka ni. Utrai jengi ka lanang ka basaw. Jong ka gospel jong Mathias ka dekat ka basaw. Woi ni kintian ngap nganda puli. Bible gom ne haga jingpun choy jong sektan yu wong gomno handai ulai thu ba ulong la tho bam tang da ukpu hiun emu brio handai de kiktien baro ki ba mi no anaga shintur jong ublay bam tang da ukpu ba on emu brio handai de kiktien ki ba mi no anaga shintur jong ublay kan mau ga ktien jong ublay ka de ga jingbam ka ba kan jaman simengi ka de ga mana ka ba kan jaman simengi fitep kini kiktien ba utrai ukuran hangne kimdai setia kiktien ki ba utrai ukuran nala de Kidai ki ba ukuran ka ai ka ba tho hi ka kitab Deuteronomy ka kitab jong Moses. Ka ba pen I ba wat aka tu ka por ba ki Israel ki bam ya ka mana ka ba tei ka ba pen kadang ya ka mat jeng ki ya ka do jeng ki ya ka po jeng ki. Pen ban na do ka tu ka por la dep ai dak lupa. Bam tang da ukpu ni mo prion de ka tien ka ba mi ne ka shintor be jong ublay. Amata ka dam ni sin ka mana yang I menta ka de ka tien ka jong ublay. Rekan mau parlok kaktian jauh play kam day tang ka jingbam ka bakin jaman semengi ka Bible ka itu sabe kaktian jauh play ka day ru ka nong rim yangi ka day ka nong rim yangi ka day ka foundation ka day ka nong rim ka bamlaban pengki tingine pune na ka Bible nganda puli ka ne kalau nong ka banriu jong Loukas tengan puli ka ne ka por shisen puli ka dekat ka basau punyau hadu ka dekat basau pu kendai sengapan puli Wei baro ubawan hanga ubayo asnoy kitin janga baro baleri yaki ngan pen ie fiano yesriam ulang gong ubrio bala te ke yeng ba bala ti ba bala ngam jelio ba uba la sang nong rim halor mausian ti ha bala jaga jing shlei ka kala shlei kerthap ya kata ka yeng rei kamla shu ban pen ki ya ka na bala pen shong nong rim ya ka halor mausian Re utau bu asno ba ubamle ulang gong ubrio ba te ka yeng halor ka kham de o khlam nong rim Ya kaba ka kala syok kertap bat kumni ru kala kelon tiga jingjot jangkata ka yen kala long ga bakrau ngano se sisian ka tien jo oblay kam dei tang ka nong rim yingi ka deiru ka foundation ka deiru ama pe nga kam dei tang ka jingba maganja men simingi ka dei ka nong rim ka jakayen kabala te yangi da kani ka banga puli mentan utrawang uno bawan hanga snapha philawan che utrai ba fikela bomot Ubaya snow, haba fi asal kitian jong trai ng ublay, babang gbala ubalik. Lawan haw trai ay asal kitian jong file, haba file ay kita ki ay haba file ay kitian blay filam giye Ps.T.L.S.Rajee jong mausya. Ndan balaban fin ki. Ndai gabenda ka baaru trai wang piwa snow, tama film le. Ngiwan ngi asal ni la dangim le, ngilong ikum ubri wote giye Ps.T.L.S.Rajee jong siap. Namar tak daw ka ba snow si ka de yang i kristan ba teng ila ya snowboard palat ing ktien jong blay re ngi klam practice ngi klam le ka ta ktien jong blay tungin kala ba mo chpang kata para lo baro ka bang ya son de ktien jong utrai ka bang yo ka jing hikai ka bang yo ka jing shai tongin pentrai ka ma ka jing jingi namala dangin pentrai ka ngi long ko mo buri wote ge yang lo siap kindaw ki ja kum kini ki jingele ka mo kumini ka ba jamanta ngirung ine septian ni Kalau ada ni kada bafin syaptia, bafim le dia kaktin jong play. Reda file kaktin jong play, film ke yang betul mausia. Dan balapan syok kerja. Kani ke jing pang klam ke bayai menta, kani ke ben sim syaptia ke bayai menta, kani ke jing syukur ke bayai menta kani. Kanam la ban pen syaptia ke filan ke nom rem jong kaktin ke jong play. Dan ke jing ruai ke bangisi ruai bha. Mau ke bala slam bha ni ke jerai bang. Tayla yang halor mausiang, tayla yang halor mausiang. Ndan bor ha ka perthai banele ek tien chang play tayla yeng halor mo se nga ngai bro with how to get raw yo nong rem lagi ni ki khat Bible ki bangi ya puli manta da shisha ndan bor ha ka perthai ndan virus ndan khnang jingpang ndan jing ele ngam kran e tang ni khnang jingpang da ndan jing ele banwan ban ya khun banele ek jing im jong fi ra fi don ka nong rem
agak tiang jong Balei takin paralok kadai ba film dan kamanti kabasa balengim dan kamanti balengim dan kamanti namar bagak tiang jong Balei ko angkum ni kabasa nan puli ga shiti ga ba ar jong upwal shau Timothy kala nang ga baning kong ga khat ka ba nyaw sa hisen ngan om ka ba ar jong upwal shau Timothy la nang baning kong ga khat ba nyaw namaru Balei shim la ai ngi ka min sem ga jing shap tiang rei ga jong ga bor bat ka jong ga jing e bat ka jing le adka sa hisen namaru Balei shim la ai ngi ka min sem ga jing shap tiang rei ga jong ga bor bat ka jing e bat ka jing le adka kan mau ka jing shap tiang ka min sem jong ga jing shap tiang kam dai na Balei lada fi shap tiang kata kam dai na Balei dati kenapa Balei ngong gumta naman nga juyo i banda haba ka min sem shap tiang ka yo ban bat ban grapes ban bat wat yo ban anget ru teng kapun kulumar jingmot shaitan kibresam kumne dan kibange jamne Balei ka ja kumne nga Balei ka long kumne nga Balei yu issue so kum kita ki jing perkhat ki bapen art tien wat yo Balei wat ka jing net ru kisigan poi ana haba ka min sem shap tiang ka yo nga no si se nga pentik na fi na ka tien jong utra ba ka jing shap tiang kam dai na Balei puli ga Bible na do testament ka barem finlap ba Balei u kibre jong Balei ki pen slur ba o Moses uang yo Joshua tang ba men pen klan bat men pen slur ya tadi finde puli ki jong David bat ki brio ki na krani ki bat pen slur ya tadi pen slur de ki brio jong Balei na do testament ka barem hado ka testament ka batmai kim ju ailat baki bangai lani ki baki wepat ki para basyakri kin ailat ga men sim shakti yang kan yo ajakai ki Jesus Christ haba uya alor ka duriau haba kisnan ki alanyar kinang mot ka de ka kenjar ngai ka kenjar ksoi ayure wang long shlor wat shakti de manga utrai o mailat ka men sim shakti kan yo yaki wang long shlor namar kata daw ngaka pa ni fine pong nang saisen Balei ngim dan ka men shakti namar ka men sim ka jing shakti ka de na uksoi ka de ka kenjar ksoi kam de na Balei namar taka daw lada fi shakti kalong kumbangiya menjur pun ban berubaman kalong kumbangiya syaliang pun ban yo paman lesi kata kaktian ka kame ya fi re kalong ka basisha Balei ngini syaliang berubaman Balei ngini menjur berubaman Balei ngini mo ngini pe iki kam ki jemu ba udan ban tre ban le oh ngana sisen wat ju ailat e ka bersim ka jing shakti namar ka bersim shakti kam dai ka Bible kong Balei ai ngi ka jing e pe ba ka ba no Balei ai ngi ya ka bor mo Balei ai gi kai mdei ka jing shap tiang re ka bor ka jing e bat ka jing le adkar ka Bible English kong sound mind ka nganong sound mind ka jing mot le singala panom ne ka jing mot jumber khat ka ba koi ba khia ka jing mot jumber khat ka ba scam ka jing mot jumber khat ka ba don nong rem kat no tam ngi don nong rem na ka tiang jong Balei Marta kadang sisen wat jutir lada fiteng pe jing shap tiang ga jim jong fi kam dai setia na Balei wat limot kawan na Balei nana sisen kam dai na Balei kam don benta bat ga jing jong fi kum Kristan kum ka Kristan be eka kadai ga men siem ka bawan na ka babam man na Marta kadang na sisen kan ma perlo ngim don kam man tiang lada fi so tu inong ginong rim ki bang ekran ngide ki bre jong ga jutang jong snam la tap ingi la cover ingi la tap ngi da mun sim bo kho jong Balei na do Pentecost hadu si jong ga jingrong no udu mun sim Balei unyai dai ker ngi unyala mengi ngidai ngidon ka nong rem jong ka tien ka jong Balei o ka mana ka ba ganda mun sim ka ba tei ka jinglong jing mun sim jing bangin san ngin rong ba ada jinglong mun sim bar ga jong por ga de ka nong rem jong ba mdon mano bala ba ni le ngilong ge yem te lo mau siang ka ba sao ka ba nga hikai fi mata ka de ka jing shap tien kam dai na Balei ada kawan shube be ka pediang wat pediang ma pinga wat pediang be ka haga kertang jong trai kan phet yap na fi kam don benta la da fim pediang kanom la ban rung jubor da le ruya ublen kur khui fi kai ga bang don ban ong pa de fi ang ni ga de be ba kai ga bang don ban ong fi ang ni ga de Balei ki bru ki tiang ka benta ka ba ar ni fi tang kan dian ngan kran ka benta ka ba ar Balei ki tiang kam tam nei ki bru ki ba ngalong Kristan dei Balei ki dang tiang nganai fi south li ki ai da perkhat ba kini ki yarap fi lada firo komno fi sum ba fi tiang fi thap yo ga jing tiang pe ba yo ka dei na kini ki bru ki tiang ha ba ngong ki bru ngakhlamo de ru par thai ngabo na ki bru ba ngalong Kristan ki saman shap tiang ka samaron ta jing shap tiang
ki bro ki tiang lani ki Kristan ki saman yo jing shaptim de na ma ba kim ti kana ga jing ye jing ki baru blai lara fi klam ti kana hi ba fila pediang yo Jesus Christ ga da no phin tiang kumno finom tiang ga ba phim dan je de baru blai kumno fin so scam hiru Marta dama ifina do basang jaga jingkran janga da penting kena ya ladi ba fidai ki bala kala mod fila aplia which is Christ ga jing fi ba fidai ki Kristan ki ba shisha kum ba ong da gaktian ka ba dai ban ong ba bangim dai ki Kristan ki ba shilong niam ngi dai ki ba da mat ga jimpen kala jang oblai ngi da shakri shasha oblai ngim dai ki ba shu ong kum ong gaktian perthai la gaktian khasi jangi kata gaktian ba shulong niam Marta dama sisien la da ki breu ang long Kristan ki tiang dai kim dan ga jing dai ba tikena ba utrai kata dia bang fidan kaman le lada fimpat yang Jesus priang paralog fa show belai kaba balai kitir mar kisong thu ega jingkan riang la yala ka jama jingem kiwei kim la bani in rei dalade kisong thu dang don jingkan riang ti haba don jingkan riang ka tieng ba kumno finchus ngos kami haba ka kan riang namar kada im gajim gaba ai tulot fi ni si bakado piso thu gaba kan riang piso thu gaba dai penbai elade flah ma jong trai pan bon oblai im gajim gaba bai lada fi bai film dan ka man tieng ba film dehiru ban tieng kabalai balai bu borong Kristan dang tieng pet palat seperti pet palat ki bor perthai ki badap tang jing shep tieng hagi ni si ni baja kum ni gaba fi pet palat ki tu ki ai jong perthai ki khubwa jong perthai kin pen shep tieng kin pen ki jing bot kin problema ngaku apa di fina por fi pet palat chaka perthai kan pen shep tieng hagi jing sha ka babel ge thu shai kara ngi bo blai jingi umde ublai jong ka jing ki wen kata ri ba tho pol si koren blai jing umde ublai jong ka jing ki wen bangine shep tieng bangine ki jing bot bangine long panik umde satya gomta Nela da fi pet palat eka perthai hi haga jaga ba fin thap eka tiang jong lai jaga fin thap gumja musim fi thap palat eka jong perthai fin shep tiang hi matral le bhai kata ri ga but jong paman tunginam liat aga but jong paman ngin sau thu gumno ngin thap apo jongi daga ba gumno ka ba saw balai ki bru ki tiang ki ong along Kristan ki dang shep tiang la ga thap yo jing shep tiang namar kim don nong rim na ga tiang jong balai mentan ki dang syukran Lada ngila kelabamut, lada ngila pedang utra, lada ngila sau ketian jong belai, lada ngim berterika mi ketian jong belai kamut, ngi kelalong higi bom don nong rim. Kenma ka ketian jong belai kam im ta mengisu ka shu im ta ne ga jimut berkhat jongi. Ka ketian jong belai paralok ngan ongkom ne kam im hakini ki slakot sada. Ka ketian jong belai ka im ka do no jongi. Ada ka ketian jong belai ka layo jaka ha ka do no jong fi, phila yo e ka nong rim jong ka. Kanum ki dalai le ya. But finum ki dalai leream. Nada ka perthai baro ka ki wen lot, nada ka perthai baro ka nam lot de ki ai ki jingja ge ba fair. Ya fi ka nong kta dalai leream. Namar pidon ka nong rem jong ka tian jong oblai. Oblai ko khui fi ne ka por, namar ta ka da si sen. Ngano si sen ka ne ka jingkran jong ka dai balai in tiang. Balai te paralok fin tiang. Haba fidan ye ka nong rem ka jong, haba fidan ye ka jutang jaga snam jong Jesus Christ ka jing im jong fi ka jutang ka ba ka beneng ka itu re ka dujok pat ka khanyo haba fidan ye ka jing tap bat ka jing da jing ke ka jing lam jong mun sim ba khoi jong blai haba fidan ka jing da ka mun sim ba khoi blai ai jing shlor de ha ka ba kum ga ne ga por hin par la fin sau thu ba fin pan pa ga jing shlor philip pan pa jing shlor hai pa da la da ndei ha ga ne ga por Habang ang penbau jing silo ngaklam finit ko finit sop ini no hendrai ba finang ngam shep tiang ba gane finang jing pangkam don ban le e ru em fi kabalai na bar vele fimnan kaman shep tiang fidan ka nong rem jogak tin jom le ka mana ka ba kin jam sia ka ba saw ka ba ngahikai fi fimnan kaman shep tiang namar fidan yang merse bo khoi jom le ka ba fi namar ka jing shep tiang kam dei Nau belai. Lada kawan na fi, kena ka batok. Kenta jaga kam dan benta, bak ka jing im fi, kumu Kristan, lada ka Kristan. Ublai un kur kui fi, ngan osisen balai ngin tiang. Balai te fin tiang, ublai un kur kui fi, ngan duai. Ko pa be ye ngaduai de ka dok no janga baro. Ai be kena ka ktien ka bangakran kan ai ka nongrim. Ba mano baro ba pet ba snap ye kena ka jingkran ka bangakran try. Kan ai ka jing shai ki kan ai ka nongrim ki ablai jana bahaba kila apdiang eme kila kala bamot la kapat eme trana mun sem jame ki dai ki breu jong ka jutang ka snam
ka jutang ka baka beneng ka itu handai ka dujok ka kanyu bat ka syaptiang kidai ki brio ki bala cover la tap no da ka jundarin ka jong ben seba khoi chame able kidai ki brio ki badane ka nongrem na ka ktien chame bat kidai ki brio ki badane umun sim na ka jing shlor de umun sim na ka jing syaptiang namar ka jing syaptiang kam dai na metrai ka dai na obaman ai bakin yang ke ni ka nongrem try be e changa kin yo jing job akaba kom ke ni ka por ai bakin ni ka ktien ka nong jing ker khua ble be e changa da ka kerteng ka jong u Jesus Christ ngadwai amen but amen ublay ungerkhuifi amen